Ban pensa nam sa kerteng ya nam mat ka kerteng jong wei na ginong yalam berat ba hakikam san hima sima na them riboy ubala long teng menteri rang ba jong jilla Meghalaya kata uba ike maulong balabam kwai hadwar blai ki khun samla rangkat girang ba ki badan syakathan molas nai lengba jong ka wei ke kenhun ka blatip kum ka molas nai sports association kila penlong ya ka wei kelempong ile kai football ha ka ba ya ke kelempong ile kai football lai kerteng kum ka ike maulong memorial football tournament kabla panilekai hamadan ilekai jong senong molas nai laban kedo baya gene kelempong ilekai football las sedang nadu ka khat lai terik unai wing 8,000 polai ha ka bagi kenhon baper kilawan ban penrung kerteng ilade ban ya peni bor ha gene kelempong kentup de ya ki kenhon ilekai ki banabar jong jilla Meghalaya kum na Asam ban na khaput Bhutan nak banta ki nongjob ha kene kelempong ki nong peniat ki labu ya ka song pisa ka ba arlak tengka kum ka khosnam sya ki ladu bat silak tengka ka song pisa ya ki bawan baar rengkat ki trofi bat haman lagi jingilekai labu ru ya ka lucky draw ka ba on ai khosnam da ka skuti ka ba thamai sya ki nongjob bat kene ka singi ki momentaru la ai da ka skuti ka ba thamai ha ka ba ye kene ka khosnam la yora da weu hybrid ubana ka than hai ba shikono hai ro show the skuti me Uleo bangyo lakapa de kupa jumo ba shan shadap shay pidan sinran lam yo pon jupi Uleo bangyo ya kaskuti Hagani kesingi ke momentaru ki nong peniat kila peniat chat ye ke jingilekai ha ka baka YBSC Shela kala ikun persya ye ke Saumer Sports Club bat hagani ke jingilekai ki rangilekai ki le therban peni la ka sap la ka phong la ka buj la ka bor bat Henry namar ka ko milekai ka long ka ba ya khat ba pedeng gini ki artli kan hon bat ka kol ka bla thep nengkong da ka Saumer Sports Club ha ka kelas tem ka Shela kam syam lala ban penphai kala kum ta lamba jong ka te ka shikol ka Saumer kala long ka nong jom kum ke jingnang ai mansim ya ki rang ilekai ba kennang la bani ilekai ba ha ki wi pat ki jing ilekai la ya ka khusnam ka bakerpang kum u rang ilekai ba kan sai jong ka sngi la ne man of the match ba ka sngi usamla ores san urang ilekai jong ka Saumer Sports Club ula yo ya ka khusnam ha ka sngi kum ke jingnang penphu penphing ya ka kelempong la yo ru ya ki jingsat na ki khun samla rangkat ka jingwan ya sikhelang jong ki riu pokmat ka than kentup ya ki arngut ki samla rang ba ki bejumi bah sakmat ban tei pen bah ya ki imlang salang ki ba kentup ya ba garlan dingsun kumu kongsan baru ba kenjo lang rang tong kumu sumbut kongsan ha ka jing lang jong ki we ki riu pokmat kentup ya ikong Marbina nongrang ibri presiden jong ka Mahila Mahoti Block Congress Committee uba aibok lang saring ubri sordar jong senong molasnai uba Job Linston ubri sordar barim jong senong molasnai nanta uba Banshai Mashiring ubri presiden jong ka Molasnai Sports Association uba Ribor Mautho ubri secretary jong ka Tournament Committee lempat kiwe कि बड़ा शक्री न बता करने का कंसुएंसी की जोंगी
ladang membatlah ki arsan balai po tulis nam ki walalet no bat shibun ki benda ki ba ilale nang mata khamtam kene ka thain bagadong riboi ki jongi hauju ko ru ibala sintiru kumu menteri rama ki po wala syakriru nang mata ka state ki jongi tegane ko po na public ke dokter ben ya ki arpli ki tim iban ya kunun ka kasmi ka YBSC Sheila Football Club percaya ka Saumer Football Club ngai kublai ke dok ke biang ini berapa ni tim berkinang nilai bah but ka jingile kai ke jompi ka tenihun ni ginam kai khamtam sekne ka dong makathai jongi idang bun ki basotuna konon kai yang sap kopong ka pidon ku ki players ki ba mi badan ki ban ra e ka ni ka thong ban ka ju ko ro ngai ku play ke dok ke biang e ka ni komiti pakanang la ban trai kham ha kai nang salang ba ka jag ben reu jongi kadon kam ye ki samla ki bashat baklan kadon kam ye ki samla ki banong ki nong yalam ha ke imlang salang ha ke sinong gathau ki bashat ki baklan lada ki samla jingi ki sinthia ha jingthia banele kai games nangnu ngi yo ki nong yalam ki bakot ki bakhia ki bashat ki baklan ki bala ban yalam ya ke sinong gathau ya ka dong gathan ki jungi paralok nanam perjuang ke jingkran ke jonga Henry nga supwa banong kani kawai lada ka politics ka divide ka jaj benreu ke jongi Henry ka sport kare banlong ka symbol of unity bani ka symbol jong ke jingyatli namar baro ki politician ki don lagi jong ki fans bat ki don ru ki nong ben Henry om ju don ru ben ya unong ile kai wat tebet nasa kadang lada bia ile kai kenmau ru bapilong ke symbol jong ka unity hakim lang salam ka pangidon